khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nonghikai bad ki khynnah skul Bading Secondary School Nongmynsong Shillong ki la phah ka khubor sngewlem sha ka kmie, u kpa, ki para bad ki bahaïing hasem halor ka jingkhlad noh i Haphi Lakmen Lyngdoh iba dei i khynnah skul. Kum ki nonghikai bad i khynnah skul ki dap da ka jingkyndit ban ïoh pdiang ïa ka khubor jong ka jingleit noh ba syndet jong i Haphi Lakmen, hynrei ki tip ba ka jingim bad ka jingïap kam dei ha ka mon jong ki briew, hynrei ka dei ka jingbuh beit bad ka jingpynïaid jong U Blei. Ki la pynpaw ba i Haphi Lakmen lang i dei iba la pule ha ka klas 10 mynta u snem 2025, i long i khynnah iba kynjai, iba trei shitom bad iba don akor. Im ju don kano kano kaba in pynsngewsih ïa la ki para khynnah ne ki nonghikai, iba dap da ka jingkmen bad phuh samrkhie. I don ka jingthrang ban kynjoh sha ka thong ha ka jingim. I ju sngewtynnat ban ïashim ha ki bynta bapher bapher ha ki skul, khamtam ha ka jinglah jong i ban shad ban hikai ïa ki para khynnah ruh. Ka jingkhlad i Haphi ka wanrah ïa ka jingsngewthylli ha ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki paralok kumjuh. Ki nonghikai bad ki khynnah skul kim don shibun ki kyntien ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki haba la duh ïa i Haphi Lakmen, haba kim pat long kita kiba la pynkhreh ban sngew ïa kane ka khubor. Haba kiba ïeit kiba thoiñ kiba don jingïadei kin leit noh na kane ka sla pyrthei, hynrei U Blei u don ha syndah, un ym ïehnoh ïa ka ïing ka sem bad un pyntngen bad sop spaiñ ïa ka dohnud kaba sngewsih. Kum ban shu pynkynmaw, i Haphi Lakmen i dei i nongshad iba la rah bun tylli ka jingïakop shad bad ba la ak phlim, hynrei i bate ïa ka por ban leit skul ruh. Hynrei ha ka 30 tarik u Lber 2025 i la shitom jur namar ka jingpdung ding haba i bakla shet jingshet haba i sah sha Nongmynsong. Haba ki bahaïing ki la phah sumar sha Civil Hospital Shillong, ki la rah noh sha Guwahati, hynrei kam shym ïarap. Kumta ki bahaïing ki la wan kit noh sha shnong ban phah sumar ha Ichamati PHC. Hynrei ha ka 26 tarik u Ïaïong 2025, i Haphi Lakmen i la khlad noh ha ka por nohphai sngi, bad ki bahaïing ki la pyndep noh ïa ka jingleit on tep ha ka 27 tarik u Ïaïong 2025 ha Mawryngkhong Shella, East Khasi Hills District.